ko himen ko para peyid hautrai Jesus Christ ke gospel minda kasngi kahi kai yangi shapang ke jinglong sinran kababha kabashisha kabajanai ujisu lahi kai bun kie baro haulum badula peniru yakabor jonga hima jongu lembaki jingle kampla minta ujisu ula yo ibun gibru ki yalum lang saudong jongu bun apdeng jongi ke be yalum lang saudong jongu jisu kim shimla don jingmod ban bud yaw jisu ban id yaw jisu namarba kilayo i ki kampla bad kilas no shnain bad kilas no mentoy yala deshime badena kata ka daw uni uparisi ustadain ula wan banong jisu ngan bud ya me ka shaba me late padu jisu wong ya ka jingmod jongone ubriu pa shimla mut ban bud henry ula mut ban yo jimman toy now jisu lada ubud ya ula la ban yo i ki kambala lesi kalaban pen mendoy ya palat ya kene omdon jingmod eye kabam mod uni ulong ubriu ubala kain ya ka pertay badula ken koridor ya ka pertay badula kwa ban penkadang shushu da kie baro janga pertay da ka baya solang paralok badu Chris badu jisu leyo i ya ka jimur jongu badula ong ngam don jakatia ngalong uba duk ngalong uble ubamla ban pinbiang yakaba pitrang henry ngala ban pinbiang yakaba nagabinda ka donud nagabinda ka mensien larangi puson yakaba ngelayosno naga kitab Amos nang yatulepa ngelayosno kibriyo kibala kain baki mane ya oble kibriyo kibala penbana bakilong kibriyo jong oble kilale yaki kam ba pojai haba poi yaga jingade bat ki parabriyo hakawe ke liang ki ong hana kilong ki banget kilong ki nombor jong Chris nombor jong ble nombor jong niam henre kila pindon kam yaka niam hakaba kila nget ban pinmendo yalade dakaba kinyot yaki baduk dakaba le pinjinjar yaki briu bamdon satya yakaspa kapel te kila im thang nagabinda kaspa bad kila le ya born jait ki kam ki ba po jait ki kam klem akor bad kala pelong ya uble ben bitarsla persyaiki kila le ben ya ki ba hok kila le ben ya ki ba bakardu kila le ya ki kam auria na dong shadong kambun tili ki ba klem akor nangda ki ong hawe ke liang ngilong ki ba ngeit uble ngilong ki ba eat ya uble wala pa ya Amos nung ya tulu pa shaki ban krantenge hakama jangki badu ula ong lada pi im hakane ka dor da ka ba eat ya kaspa ba da ka ba pindon kam ya kaspa ban le ben ya ki briu haka kerteng jangan niam pindon jakashu haka donu uble wala kran shai kada minta jisu kran haju lada pi kwa ban board ka jimbood jisu kade ban long ka jimbood nadu ka donod clamped up pet ya ke jimmendoi shipor arpor lesi bon ki briu ki ba board ya jisu ki ba id ya jisu kim shimla board ya jisu na marba ke la trang ya ka jimmendoi janga na ka perte ne ka spa ka pel ki board na marba kilayo i ba ha ujisu kadon ga jingim kaba koit kaba janai kabala ban yalam yangi shakawe pat ka jinglong kalong ga jingim bam jikut lada mano board ya ujisu na mar kalong ga jimmandoi yangi shipor arpor kita ki bru kim shimla yomar ya ujisu kim shimla shem ya ujisu kim shimla sauturu kaya ka jimmut janga jingwan ujisu ha ne ga perte na ka ta daw ko himmen ko para lada ngi pei saudong jongi ngira ban yo i bun ki bru ki ong hana kilong kristan henry ki kampatte kalong mar kompo ngira ban yo i ki de ki kristan bun sin ki le ki kam auria
Degi Kristan ke buai tanglang, kidegi Kristan ke penya brio, kidegi Kristan ke ba penjod ya ke jingim jongi ba lui ba ki ba kerdo, kidegi Kristan bonsin ke penjenjar ya ka sukka sain jongi brio, Henry, kini ki ju ke brio ki lekom kini ki kam, haba ki wansha imane ki mane uble. Badu jisuang kane kalong ka kam arsap. Bad kum kini ki jinglong kanum manra ya ke jingkerku halo jongi. Ladang ilong ke Kristan ngide ben budia ujisu. Klem de peit ya ke jimmen doishi por. Klem de peit ya ka kaspa ka pojong ke perte. Henry ngide ben pendema ya ka dono jongi ben itang ya utrai. Lesek hakataga jingit ya ujisu. Hakataga jingshan ya ha ujisu. Ngin sa shem jingjar ha ka perte. Lesek ngi haben im ha ka jingkardo. Lesek ngi haben ino ke paralog jongi. Lesing haben ino ya ka jingit spa jonga perte. Namarba ka jingit spa bad ka jingit uble kanum la banyai rengkat. Ngidi bandon kawe ka jimmut, kawe ka mensiam, kawe ka jingang nod, kalong banlong ko mukris, bad banlong ka jongu ha ka jingim. Nagadaga daw ko himen ko para habaki ne arngut kilawan ban ong yaw jisu ngikwa ban budia me kim shimla mut satya ban budia jisu. Kila ong ngin bud ya ki baro kaba mina me namar ngioi kalong kaba mendoi yangi pin koi dia ki bapang pin roi upu bad pin biang na dong shadong larangi iai bat me lese ka business jongi kan roi te uji suang ngam shim lawan ban pin biang ya ka business jombi henreng ngalawan ban pin biang ningkong ya ka men siam jombi ya ka donu jombi ya ka jingim Nagadaga daw ko himen ko para ngidi ben soto shai kadar habang yong ilong Kristan ngilong inombo jongo Kris balengi bodi yaw jisu balengi idi yaw jisu balengi mane yaw jisu ladang ilong ki mane tang na kabenda ka jimman doi shipor lese ujisu ong yang iro lese pimdon jakashu ha ka donur jonga ha ka men siam jonga in puson ha ka ne ka yukrish bakuin ladang don ki jingtuna in kar phadi yaw jisu bawin yarap yang iban pinbe kata ka jing soto kanamba ngin mane koit mane akadonud kabas ngur kabalong tang ban yid bal shakri ya ujisu marwe bad ya keke baro kin sabud habangi ining kong ya ujisu kumba ujisu lahi kai yangi habak ya de bad kahima ublai jisu bayi karko kardo yangi ya rap yangi banyale ya katema persha ya ka jing auria jongane ka perte ka jing kwan jongane ka perte ban dup long ki balai luit ban mane koit mane da ka donut ka bakuit ka basngur jisu karku yang iwe pa iwe kam dame ki bapang ki bashitam pat ki bri ki bajingjar ki bamdon ka ne ka jing soto bakil lang shashaki kon ki bayid jame enya ro ya utrai jisu Christ